Birthday jong nga ka dei ka now 28 Saturday today. Khasi ngan kren. Saturday. Today 28 and Saturday. One second, I will think my mind. I will keep you. Ha ka sngi aïu birthday jong nga. Nga hap ban leh celebrate namar ngam don pisa, tang ba ngan celebrate ngan call i pa, ngan pan jingïarap na i pa. I will ask my dad to give me money for my birthday. I don't have money right now, tang ba it's okay, I'm fine. I will say you now, will give me 1000. Namar, wait, one second. मेरा boyfriend बहुत ज़्यादा call किया, wait करो, one second. मेरा boyfriend बहुत call किया, wait करो। अरे, मैं अभी याद नहीं आया, wait करो। मेरा birthday याद नहीं आया, wait, what? Last time पे my mom birthday, that's why I be celebrate, but I'm not cutting cake. But now I will think my birthday cake, yeah. मैं अभी Saturday है ना, Saturday for 28 te ka birthday jong nga kan poi lano, te ngan pyrkhat shuwa namar ngam don pisa. I ask my dad. I have that, no? I have extra money, I have. You don't have any. My birthday second date from January, but I will be celebrate with my boyfriend. But I will cut cake here. It's okay. I'm sorry. Bun ki briew kiba ong ka bep kam bha briew ruh ha real se, ïakynduh ïa ka bep, phin ïohi ka jingbha briew jong ka bep phin kylla ryndang hajuh. Ka bep kam bha briew ha real, wat i pa ruh ka khun jong i ruh i la dep ong. Ba khlak duh ka khun jong nga, da kait duh ka khun jong nga, bha briew duh ka khun kynthei ka jong nga. Khun marwei. Ka khun marwei. Te mynta nga kren ïa ka engagement bad u samla jong nga. Te nga kren ïa ka engagement bad samla jong nga, te u ong ïa nga pat mynta ngam pat ïoh tulop bha re, ngin leh kumno. Ka engagement jong nga ka la jan. Tang ba phin sa peit suki suki mo. Nga sngewsih ha phi te, nga sngewsih ha. Engagement mynta ka la jan wan. Engagement jong nga. Nga sngewsih, nga da pyrkhat ka jing engagement jong nga mynta ka la wan. Ngi la ïakut bad u. Ka engagement jong nga. Tang ba ym dei u Khasi, tang ba nga sah sha Dkha, tang ba ngan wan sha Khasi, tang ban pyndep ïa ka engagement la jong. Tang ba ka real sha. Oh my God, yellow, yellow. Come, come, come. Kulu, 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 kulu. Yellow, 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 yellow. Hey, yellow, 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 yellow. Yellow, yellow. Yellow, yellow. किधर जाएगा? Makeup करो। Tissue तो खत्म हो गई। Towel दे दो। Makeup किया आपको? आ जाओ। Tissue दो। Tissue नहीं, इधर towel, towel दो। Come here. हाँ, हाँ। आ जाओ। कितना सुंदर है। कितना सुंदर है, आ जाओ। किधर जाएगा? किधर जाएगा? कौन सा birthday? दोस्त पे। दोस्त पे। बस तुम, दादा, tissue खत्म हो गया क्या किया? इधर पे, खुलू, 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 इधर पे। किधर मिलता है इधर पे? ओ, एक towel खाली छे। ये। हे। छट। Makeup चाहिए, makeup चाहिए, मेरे कुलु कुलु makeup चाहिए। What is this? The nose. जाओ ये तो। जाओ ये तो। Kuchu, kuchu. Te, te, te. अरे, टाइम नहीं है। Oh, Amir ka Ambani ka. Yeah, this is very bad. She asking me, it's not like this one. This one. Come, come here. इधर ये बोर्ड में डालो ये पैसा। देखो। It's different like me, so cute. But I don't take my clip. This is my favorite clips. My boyfriend give me. Wait, okay. Wait. Yeah. Bye. I love you. Kiss करो। इधर, इधर। Okay, bye, Ati. I love you. Dadah, Ati.